Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka district ka badai ka kami ka bari basumari ki hima ki sima ki shinong ki thau ka don ka bor ban pet ba ki sim jo ki hima bat ki ran ki de ban but kat kim ki kendon habaya de ka sanjar ka khadar hagini kita yo ki bala deb ila don ki kunhun ki bala wan man ni kendu bat ajing tho shaka isi halor ki mat jing dawa bat ki jing ujor persha ki sim ki ba pen bat ki ba penyat ki shinong ki thau ki ba hap apo ka hima. Habaya kran bu Deputy Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba PNCM halor kini ki jingwan ujor ulaong ba kini ki khndiat sngi ka seng samla langrin kalawan ban ujor persha yu sim ka hima langrin upa im nangtei kani ka kunhun kala ai ki dawa habaya de ka jingthau ya ka management board jong ka hima ha ka ba ki khot jong ka board ki long na ka kurs im yong bat ka hima langrin baro ka wei ulaong ru ba ka jing ujor kalong bala shushim rai no da ka management board klem shim sho ya ka rai jong ka hima bat shibun na ka khndo ka hap apo kani ka management board na kanyang ka council kala shem ya karai ban penmi ya ka hukum habaya de ba ka pisa tingkaw pa im nangtei bau hap ban ai ya ka jingtep ka babnya sya ka isi bat kanu ka jingpulot ka ba palat ya ka arpusan hajar dan kampanyo ya ka jingmenjor na ka isi ban lat na ka jingpenan kambakla ya ka pisa habaya de ba ka jingdawa jong ka HNYM ban wengno ya usim ka rat marwet na kanyang uba PNCM mulai thu ba ka council kan sa khot usim ka hima milliam ya usim ka rat marwet bat kumjuru ya ki nokshong snong juga than haswa ban shem ya karai. Alright, kaya nakalenga sama langrin. Kelas media ka komplain di jungki. Santri jung ni punai Julai. Kabaidai bat ka jur persya yo sim juga hima langrin. Ipaim nangte. Ki dau ki bagi bagasang samlang ai bagi paiba ka hima langrin ki ai. Di kam ya ka jadi berka jing thau ya ka management board juga himalangrin aka ba itu khot chung kani ka management board kilong na ka kurs imyong ka bari po jung pa imnang te bat ka himalangrin barawai berka jing ujor pa ba kalong baik halor ka wai bun ki kam jung ka hima la shushim raino daga management board hem shimshu yaga rai jung kahima kata ka di gawai bakani ka management board ka bagila thau ka long na ka banda ka khndo jung kahima bat jung ka kursi imyong po jung nang tai ka bai de baka kiung ka langam tila bat ka pendeng tangli kabar seng laban ka bon ke jaka hima langrin kahap hakani ka management board kani kalau ka daw ka bangusan ka bagi bagi complain but hakabay day baga jing ay kendewru lagalong yagi department juga state government jungi la shule tang daga management board klem ka jing tip jongka hima Barkawir ko complain ka jadi berkani ka compensation kabugiyo ka jadi bagi snai ka surop khat sa ukur bakam don ka report ka basyai kumnula ai kumnula penlut ya kani ka compensation but pemerintah ka taru to weru ka longba ki babun ki kam gede bagi hima bawa nak mat pagi lales nakalega management board. Nakalang jungi ka executive committee apadon kanu complain nya ban ya katung di prosedur. Kait ni maraba ka de jadi berka kampi satin ka. Sharing sa pemi ya ka hukum nakalang jong ka isi bah ka bay de ber ka kampi satin ka upayum nang tay unai ka jingtip ka babnya asya ka executive committee. Bakanu ka jing penlut kabapalat ika arsan haja untuk banyo iya ka approval na gusti committee namar ba kenang ba kanong don kanong ka jipunan kambak la iya ka pisa kat ba kadang don ka complain baraka juga pori ka complain ngin haban sa penlonggi hearing na kaliang iba complain ba na kaliang usya complain kabamut ka dorbar hima nang ba hadin ka tukan hearing
hasil dari suatu bagi don kamban sim kanu ka decision. Dia mentang inang haban skam shwa na baro arliam ikinurim bagi ibu. Kita kadiga stand dulu istiqomah. Angsian gi iba na kaleng jongka HNYM kalawan ban ujor hang ni te ke itrai kita kisin jam ki baga isi kala ale habede betul Kaniru kajinya dia baga komplain juga SNWM kebaili bar usi marwat bagi pugi rang basnong na kajai bendiu garu gi baai kot kendo lumar bat kami tu itau syu hang tiapo rai marwat na kalian juga istiqomti kadi kam in sakwat yo sim kahima melim sim juga baik marwat bar kumjuru bagin suturu na kalian ki nong song juga tu thain dan hadin nang tangin sa sutu kai bagi diban sim garai ti bria kemda sim jingmut bar snap na baro kiliang istiqomti kan ma ban sim garai kerki namar kamtam hitip bahan kini jaga gilong very sensitive namar ba kini kaput barka sorkar Asam but natadaw mi kwa ba inhaban bisar bnia ini kam but nilai belum kam adin ba ya sutu na baro giliang Tu kedan kasyong ki ak jong ki hima kidon ki hima ki ba sha yagi way ki community ru ki bari ki tribal badlong ki ramba shunong kumbay nuksa kiwi ki hima dengan bakla ki hima jingam reangsi dan bakla ki sha ikaban ramba shunong nama nakala juki ki simba kang bahaga bakut ki hap hapo ka jingpet jongka hima kinuma ban le tam kinuma ban le kat bamon namar kajing ai body ki krong thek kat kum ka sanat bar ai bodak ki hima bar kajing di bagai hima melim dangam bakla kadon ka kendon hak rules juga hima melim ka baong bakinong penya isnong namar ka sinong ka thaw ki kam hi kinong penya isnong nam ta ka roi ka par nagam ta ka baha baka nomi kadun ko basni ha po isnong po thaw jadi bar ka taru ganang haban puli penya ai jingi bar ka anju hima melim